Yndu u ïalehkai World Cup na u rangïalehkai abdien jong ka Brazil, uta u dei u Wesley. Peit na kaei ka daw ba u duh ïalehkai na bynta ka Brazil ha kane ka FIFA World Cup kaba heh duh mynta u snem 2026, hadien ba ka la jied duh ïa u sha ka final squad list na bynta ka ri jong ka. Ka daw ba ka long namar ka jingïalehkai ba la dep pdeng ka Egypt, ba ha kane ka jingïalehkai u Wesley u la mad ïa ka injury. Bad hadien ba mih ki final report na bynta ka national football team jong ka ri Brazil, ba ka Brazil kan sa weng noh ïa ka kyrteng jong u na ka squad list jong ka FIFA World Cup, namar ba u la mad ïa ka jingmynsaw, um lah shuh ban ïalehkai ha ka ri FIFA World Cup mynta u snem 2026. Ha ka jaka jong u yn bujli noh uwei u rangïalehkai, uta u dei u Ederson, u rangïalehkai jong ka Brazil. Bad shibun kiba khmih lynti la jia ba ka Brazil ba kan weng ïa ki squad list hadien ba kan dep jied, lane kan don kino kino ki daw ba ka lah ba kan clear clear, ba kiba bun ki ong lah ba kan jied ïa u João Pedro lane kan jied da u Antony. Hynrei kine ka khlem jied ïa kine ki rangïalehkai, ka jied pynban da u Ederson ha ka jaka jong u Wesley. Hato phi sngewhap ne paralok ba ka Brazil ka jied da u Ederson ha ka jaka jong u Wesley? Bad lada phi sngewtynnat ban sngap khubor kane ka channel, nga kyrpad ruh ïa phi ban ñiew to subscribe button bad phin ai kum ka dak ka jingkyrshan. Khublei shibun eh.